ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai lekai bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Ka Kongres ka Basyong Hakalyang Persya jong ka Yeng Dorbar Thaan kala dawa ya ka Sorkar Jilla bakadai ban Weng no Mardor ya ka Jingpynngat ha ka Kendon Ain balatip kum ka Meghalaya Maintenance of Public Order Act ya ki Nongïalam jong ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles ki balakot penlong ya ka Pakang Shnong ka Basaw Puprakanta kum ka Jing Persya ya ka Jing Sngap Menti jong ka Sorkar Jilla ban penhirdor ya ka petrol bat diesel wat hadin baka seng kala penlong de ka jing senge kamai ka baklemput sngi ka balakta hadu kata-kata yiki pajba nongshong shnong ha ka jilla barok ka wei ka MLA jong ka seng Congress ka Dr. Mazel Amprin Lingdo habaya kren bat kilat pathai khubor kala ong baka ni ka Jingpynngat kendon jong ka Sorkar ya ki Nongïalam jong ka Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicles bat ka Jingptha ya ka tenat pulit ban kem yiki Nongïalam jong ka ni ka seng kan longkum ka Jingpynngat no ya ka Jingmut basisha jong ka riti sensyar pajba namar bakani ka Jingkhot Pakang Shnong kamdei setia ka bala Shupenbor ya ki pajba henrei ka dei tang ka Jingwer jong ka ni ka seng ya ki pajba banyes no ktilang te ngil ngilaya tai bha halor kata kamat ba ong ke gadau ba ka Sorkar kendit ka le e load shedding anda don ka pressure no na kaliang jongi na ki Congress MLA bat na kaliang ipaj ba menta de kalau Weng no e kata ka load shedding ba ka undal load shedding show te halor kata ngin hab ya tai bha ban bu i ta gi jingkli ha ka assembly ka panwan na du santare ka ba ar kolong ni soban ai khuble ru i ka Sorkar ba kala penihar i ka dor jong ka umpniang syaka nyuk ka ngengkong ki penhiar kam tengka anda lajur ka jingaki lajur ka pressure ha ka Sorkar ka hiar syaka nyuk tengka ya kata ru ngin hab ya tai bha ha ka assembly ba ke ga daw ka Sorkar kam sno tho i ga jing e jong ki pai ba ke ga daw ba ka Sorkar kasngap man mata baro arteyo hadu lasyam jenjar ru pai ba kamdam ki reu ku ba senong pendok tela da sisha ka Sorkar kala don jinmut ban penhiar ka dor kala de ban le na do kitu kisi nun kom shwa bakan hakipor baki dang susdang ka jinki na gini commercial vehicle owners tito wala da kala penhiar ka dor nga ni kumni ni le rai management bangin tho sa chief minister ka city baka city so chief minister kala de point but hakata ka city ni pensngau sa ka Sorkar ya ka jing bom simkhia ka Sorkar ya kene ka jing yakhi jong ki taxi owners kadaw kolong ba ni lasem jenjar hadu kata ki pajba lasem jenjar hadu kata kinong pang kimyo bakin lake hospital kinong kendong jongi kimyo banwan banthit bam thit mardi marbam na so silong tikane baro kalong ka attitude jong ka Sorkar ka ba kam kwa kan shim ya kanong responsibility ka up ba hadu banda poi kene ka put ban penjinjar ki pajba tingiong syaka Sorkar ba ngiyo snow naki media ngiyo snow naki source jong ki pulit ba somat menta ki bethong ban kem ya kini ki leader jong ka Joint Action Committee bat day ki leader jong kini ki commercial vehicle owners ngi pun snow ne nakaliang jong ngi ong bakane ka jinghaki ka day ka jinghaki ka ba kabalong peaceful hadu kata ta ba kumsumdan mano bawan pendor iu pajba menta arku saupu prakenta ngi ladon kaban hai saupu prakenta umsumdan uno kan u volunteer lane umdan uno ba pakham ya ka surok ban ong phimbit ba phinya ka surok kata kamot kalong tang ka apil kadai ka apil ka ba ki ai na kaliang ka kani ka Joint Action Committee ti upat ba ula kersian lang ba upai ba usno ba dei ka Sorkar ba de snap ba penhiar ka dor jong ka untnya kata kamot upai ba jong ka state ru u kersian lang ya ka jingdawa ba penhiar ka dor untnya te de hangta upai ba voluntarily sum sei ki kali banian
Di namar kata ngingis mo ba ban pensitong lane ban penjari da kanu no kaan ya kini Nongïalam jom kini ki commercial vehicle owners kalong kapomde de haka democratic process jom kini gari jungi kamut mano kilahi ba kin express ya ka opinion jungki lane bakin appeal ban shimikum kata karai ban belong ya da strike entah sing sa ai gini krop ki city ndrei kat kum ka high court order ka ba ni sa sam chapi ha ka high court order ka ha ka operative portion ka high court ka on kum niru kong even the state government can be asked to pay damages to the citizens if it fails to stop ban strike and hartal etc kata kamut hamne wat ka Sorkaru ka don ka benta ba upai ba ula ba un dawan ka Sorkar ba kiti siu ya kata ka jinglut te kamut halkan ni kam de ne ban be thong igini ndre ka kamram jong Sorkar ba de te nomor kata ni ko apan percaya macam pi ba ni dawan ka Sorkaru ba ka de ba kan kampun sul ya ki jingsong jong ki ban be thong ban kem igini ki leader ba ni kwa kumbang ile raimne imadam laong bangi kwa ba kandon da kenja jing sutu lang kade bandon ke jing sutu lang bangi ne syong ban ya penbet ya kan kam namar da ka bai be thong da ka ba shubhak kem kalong ke kapan wanra ya ke jing susi le se ke jing ya hi yo kitang kor nang ne sakma pat kini ke jing ibor habring juki arun uya upat ba apre bar kadon ru kata kajing penslam yang di ya keren kaji stu jemu mudah sil da Sorkar ko arai mun niar da nyutun kai ka niar kade yu Sorkar bukan cimil di arai arta yushwa kapsim la wan kinde keren shwa bar try borok kinongnya kali kamai ki sutu hiru kata bang le marmar nu ka kam kun nei gosok ndrei banjin ni lakon lu ko kanun dapat Islam haduk kan ni buat ba num jenjar ni arta yu bar kadon du bangi ko kubor ke jing berngen bagi ko kan ki sim ya ka menta jo ka ko order kumpala ong ni ba sim plan menta ba ka ko order kam keno tang silap ba ka high court order ka krensha baladon kenu nu jing le bor force coercion lani kata jing pen bor ba ndai hang ni kam sim don arta yu kini ki nongya kali kamai kila aipor ek Sorkar hadu arte kalai si kalayat le kharar si kalayat kata kajing strike tangdal de klam da puntut ino nama kila shem jing sebab apa nei da kabab muslim pa kimban si ban kerpa di ba ban sim bata hani jing khang kali ka ba sabu prakanta teman ta pa ban kthongi kini ki nongya kali ya ki nongya masni ya ki bapli ke bele ban pen i siapa iba ke jing ke jungki ban pen i ru syau ka Sorkar ke jing ke jungki ban haju ko pol ban ra ke jing ke jumpa iba ka Sorkar ada le tak tahu cak thong no kum ki nong tu nong thiem te kalong ba kalapa tina tak daw ni ke pat ke Sorkar ba kinweng ni kini kikis ki ba kila mudui persya ya kini ki nong khot ya kini ka jing khang pakhang kali ke ba so prasni ban sabu pranta but harus kopor bakin pek bah ni government yang high court order kim dia mesti ai tang stek high court order kam ka kren ya kitu ki kenhon ki ba penbor ba ki ba wanra ya ka jingting ik smith ya ka jela ko ki ba penjat ya kino ki mar simet e gi yeng lan ki sam lan ni kino ki tiar ki bade jong ba lan ni kino mo ki public property and private property High court order kan saya kata. Berkata baru high court order ke om. Baik government ru ngin hapan sim ai dikli. Balada kibaklah ban peniai, ban bakimla ban khang, lepen sange e gini bon. Ta umur ke jigi clear ru kale chika Sorkar. Te kata hi kari high court order. Ndi ban atang sitek. Dan nama hangni dan arlian mamla te bro arlian ru ni dia ma kidi ban sim nang jigi clear na ko taban Weng mo ya kini jigi mo pa ba uman hagni kisi. Kasi sisi di kerpat di bro arlian am tam e Sorkar bukan khot ikren makin penbet no nolol bagla penhiar ng punya
ai ba kan ni kan sulong tang siapang kung punya kan ni kan dimulong siapang jing jong kinongnya kali kamai jong kinong rep jong kipat berengkam ya jing sekri jong pai dan yang Sorkar ba dan kali kamai akal yang coba kiu ya ka bai petrol ne bai diesel pim shim la don kam pun khot ye ki all parties pim shim la don kam pun khot ye ki rong ba slong rong ba don ye ki nong khai this kadai kata ka one sided action ka ba bar ka result kum ni negatively kadai ka arsni ka ba do ya do yang ba kadai ka khatlai sni ka ba ba uhap ban shem giting ki babon kam dei ke ka ba jinjan ti ka Sorkar kam dei ban up ke tingi ong ka lagi shisha ka Sorkar ka ba kelut Sorkar ba matla Sorkar ka ba shu mo pan shu sempat ben it's not healthy namar ngi dei ka democracy ti ka democracy kalau ka survive ka democracy namar bangi ya kran dia kana dia debate sutu dia ngap lang bro kilian Magam laban bedur kumno ba tang menen mencisni pi announce ya ka shutdown ya ka load shedding mentar pila decide bomben kam shoot load shedding. Hi kini ba ka kibot jingkeli ni kipat ba. Ni ko opposition ni tip ka ga baca to Sorkar. Bangi sak lengok. Apia ka personality clash. Ka apia kum ba ka Sorkar ka don laki jong kimi pati agenda. Ini namar kini ki commercial vehicle owners nakapor sa kapor ki juyay tho shithi ko mangyui ha kila hay ko bodo bi sipang ki agendas ki popon ki balay pat hi kini pi treat in isolation ke balay pi treat in isolation ke balay what is the personality clash pi na man apply law when it is a clash of opinions and personalities rengi ni pa syo bangyui ba sa kata ka jingkiu pat jom kita ki commercial vehicle sasha secretariat bandon pat sakawai ke jing ki ni pa ni appeal syakidi ki commercial vehicle owners so ma wat dia lek show umka ni pat la bang klat gitu ki jing jah mat ni mulat nakabenta ka CAA ka ILP ka jing lumar trim ka jing mensau burut ki prio ki stampids si sien pa pisha ini no ban khot ki pat ba untuk Kipat ba ha kacing sngo ko jung ki bagi don kamon kersan kita ki issues ki agendas dan Mmpo isu jing keluar. Tinggi anticipate kum ka parti ka bala judan ka Sorkar pun sne. Tapi don kam bandam kata ka unique wisdom but the insight ko siya chengai ti.